Hadin ka jingja ka bala sya register case uwe unong yalam jong ka seng KSU na Omsneng Circle. Halor ka jingyo obat jong kini kidkhot ka seng KSU ya ki bar jela ki ba penlong jaka Shongkai bat jaka thiakai ha ka wei ka petrol pump ha Umran Hariboh district. Bat halor ka jing pentip jong kidkhot ka ne ka seng sya ki bor pulit ha ka bai dei bat ka jingle jong kini ki bar jela. Na kaliang jong ki pulit pan ki penlong penban da ka jing pengat kendon an yau General Secretary ka seng na Omsneng Circle. Kene ke jingle jong ki bor sarkar lengba ka tenat pulit kala penbitar ya kidkhot jong kane ka seng Hariboh. Menta ka sipat kidkhot jong kane ka seng na Arpomer Circle kilayelum da ka jinge kendu ka ba kerki hakmat ka skul JNV Hanyang Bari ha ka ba ha kene ka jinge kendu ka ba khendiat por kane ka circle kala shim ya karai ba kala wengno ya ka jing ai ka jing trelang bat ki bor sarkar. Kumban supentip kelum kane ke circle jong ka seng KSU ha Arpomer kala ai ya ka jingi trailang bat ka sorkar da ka balej volunteer sya kete ke jaka klem debu jing siu henrei kade da ka jingshim jingkit kli jong ka seng na ka benta ka jingbit jingbiang jong ki quarantine center jong ka sorkar ka balabu ha school JNV Nyang Bari ka ba kilas dang balej volunteer nadu ka arp artarik ubenai me arajar arpau hadu menta ka stem. Kini kidkhot jong ka seng ki balalej ban volunteer kidon hadu sau phawei ngut kiba mi man kasngi dak ba pia ya ka porlej man step man sngi bat janmin ha kene kasngi nagaliang jong ka seng KSU Arpomer Circle kala penbena sendan bakan om aisyu ka jingi trelang bat ka sorkar na ka benta ka jingbit jingbiang jong ki quarantine center lane kilat jingi da ya ka jingpur jong ka jingpang coronavirus hapo ka jelah Henry ha ka ju ka por ka seng ka penbenaru bana ka benta ka jingbaha jong ka jaj benriu ka seng kan om syong klikti Henry kan mi bej na ka por sya ka por ban pahara ya lagari na ka ne ka nem sniu lani ka no ka jing e jong ka jaj benriu ha ka ne ka si la ya don kidkhot jong ka ne ka circle ki bakan thup ya usamla crowbox seliang ubade u president jong ka circle nangta usamla Prince Abraham seliang ubade u secretary jong ka northern border area nangta ha ka jing don langru jong usamla Jayan seliang ubade u assistant secretary ka North Khasi Hills district ringkat lang bat kiwi kidkhot jong ka ne ka circle kena kapor nakaliang jongi kum ka KSU pahamoleng Arpomer Circle nila yalum lang kumne krui te ka kadau kalong ba long nakaliang jong ka KSU pahamoleng Arpomer Circle long ngin wengno ya ka jinglong volunteer jongi hakne hangne hapo quarantine center JNV Nyang Bari kadau kalong halor ki nongrem ba ka jinja hapo Omsneng Circle wena ki secretary jongka Omsneng Circle member ubangiat yakit ya baklang na menta ka bha kamiat jongka ribet kejat benri hui berok kawai kadau kalong ba long hadin ba layo kem ya kitu ki barjela ki bawan sahu hapo ka bri nyo trap jongi la IT no syaki police department Henry ka basungsi kalong ba hadin balik IT la sya pengat pendon anyo la sya register case yo member jongi uba tremon sengop ha klem dadan kano kejisiu de helor kata kano rim na kaliang jong ka KSU pahamoleng Arpomer Circle ni ngin wengno ka jingi trelang bat ki bor sarkar na kaliang jong KSU baik ngin yatre bat ki pajba na nang ne sakmat te kasinjam ka ba ni mut ban sim nang ne sakmat kalong ba hak bede sarkar kumbang alaong ba nginom don su kejini trelang nang ne sakmat ban kumba julong ka KSU kanom syong klikti kan tre bat kandang yai tre shirhem nang ne sakmat ngin yai tre bat ki paiba om bangin yai tre ban yasnok tilang bat ki brujong sarkar ta ka jing sengi trikam ni pi kendai tang nam ta ka jing yadayo ne corona ne da ki kamru sengi bat ka government ka jing trikam jongi nang ne sakmat kalong ya mentahi baik kalong bah ka bede kane ka jing ya kun persya ya ne COVID-19 kiwi kam pitang yai kiwi ki kam ngindang ya tresitum bat paiba om bat ki government tat onda ngilayo da kiwi pat ki message na ki bor ki bahalor ngin salah ban pendapat da kumoi kena kapor ngi kum ki dekat jong ka seng KSU Arpomer Circle ngi dap da ka jing susi ka bakraw ka jing sya hoit nadu artarik ubanai me ngila long kum ki volunteers ki bawon ai ka jing skri met musim hapo kena ka quarantine center JNV Nyang Bari na ka banta ki parado persnam jungi ki bedairu ki try muluk jong kena ka than jungi
Rai kebangi dap daga jung si pat kalong ba ha ka bede bat ki bor pulit ki bor sarkar ki bala shule benno ya ki nong yalam jong ka seng jungi kamtam ha ka singi ka ba man singi kat kum bala pau po ki social media menen ka singi ba uai general secretary jong ka umsing circle ula sya pengat ha ki kendon anyi ba per hapo ka umsing PS ajing syahoi ni wa banong ne ba sekiwei pat ki jella wak tang bengi penthum bia kwai ni ngat haki kunai ki per ni sya pen stem per hendrei kat ba kiwei pat ki bar jella da ki boss ki wan ban shong thai ban wan ej wan jung hakane ka po ka ribhoi them ribhoi jungi apo ri khasi jungi hendrei naklian jungi kum ki seng malang nim shem la shong klain kti habang ilak lap ilak persang ban be no yakin na katega jaka kat bagi bor pulet bor sarkar pat kila le klem signyo kita ki bro penban ki khat khana ya kinong helam jong seng jungi bat kila penga ru kinot ain per ni dap da jing si ba khrau lor kini ta hoi yang ne ni penpau ba kene kari khasi jungi ni kum ki seng bhalang kum ki trai muluk ni nam ailat yau poi e si ba un penlong ka pen khana ka ba un wan ej wan jung hane po kari ka than jungi te kini kenten penpau ba ni kum ka armer circle na du mta ka singi ngila wen no yala de kum ki volunteers nang le na po GNV Henry ni kermen ba kum ki sang bhalang hoi ni tre met bat mensim ni tre ka mon sompha klem da bu kano ka dor bat klem da yo ru ya kano no tulop hoi ngim khmil ti kita tulop ngim khmil ti ya kata ka met bat ka singi ne ka singi bat slap Henry ni ai ka jing tre mon sompha jungi na du ka dunut mesim jungi na ka banta ka bha ka miat jong pai ba jong ko breu nyau trep hi bro koi te dei mar kan ka daw ba ka jingle bom su nyau jong ko sarkar ni man se ba ngi pan pau ba nadu mta ka singi la wen el dei kum ki volunteers na kan ka quarantine center JNV yang beri ba hawai ni pan pau ru ba kum ki sang bhalang kum ki trai muluk ni nam song klik ti ba ni nam song thai kat bengi dang em ni yele ban trestom na mta ka bha ka miat jong ki para khasi khara jungi jong ki trai muluk jungi tengene kenten blespun Pila ban batai kanur ki volunteer jong fiang ni kidan bat phile kam no maintain ya ka bam ka di ka thia ka dem jong ki volunteer jong phi hoi kine hakabe de bat ki dukhot seng jungi ni ngim don kano ka jing pan khre na kaliang go government nam ta jungi hendrai ni long ki ba pan khre dala de hi habe de bat ka bam ka di bat hakju kapor ki volunteers ki dukhot jong ka seng ki badai ru ki volunteers ni dan hadu sau phoi ngut hapo kanai quarantine center